Kani gidi ko All India Radio Shillong ka kubor ban puli di kesan ni jana kimat bakongsan jong ka kubor. Penbina Menteri Rang Badu Narendra Modi ha Parliament ya ka kerteng jong ka trust ka ban kini ika jingya syafrang ka kam ha ka batai ya ka Ram Temple ha Ayodhya. Beliau Menteri Rang Badu Meghalaya Konrad Sangma ya ka Police Academy ka beningkong ha ka jela ha ka senong umran. Ha ka sin ka beningkong la pendap ya ka jemput broncho pleural fistula Hatura Civil Hospital. Bat ka sarkar Meghalaya kam dewan muslia ye ki jingtri kam ka lokayukta ong u mukul sangma u belong unong elam jong kaliang persa jong ka sarkar. Ki kubor ki babnya. Menteri Rang Badu kari Narendra Modi nang kesmi ula penbena ha ka dorbar parliament ya ka kunun trekam kawan pet ban kni ha ka jing pentri ban te ya ka Ram Temple ha Ayodhya ka bakum ka hukum ka bala are ka Supreme Court. Ula ong ba kat kum ka jing betha jong ka Supreme Court ka sarkar India kan kerpat ka sarkar Uttar Pradesh ban mang ka jaka ka bahe san eka syaka Suni Waqf Board kaba ka sarkar Uttar Pradesh kala pediang batle ka badan kam. Menteri Rang Badu ula ajing ero ru ye jinglong rang ba ha ka rukam perkhat jong kinong chong senong jong kari ha ka ban pene ka sukasan hadian baka kasari Supreme Court kala peni ka rai ka bede baka jingsina ye ki jaka mani blai ha Ayodhya. Ka Menteri jong katina pelatan ka jong sarkar India ka Nirmala Sitharaman nang kasi kalawan ra ha ka dorbar Lok Sabha ya ka bil ka bala ai kerteng the Direct Tax Vivad Se Vishwas Bill 2008 ka ban penbet ikijing ki bede ki kam khajna. Yakni ka bil lala banandra ka dorbar Lok Sabha hadian kajing persya ka bala jur na kaliang gidukhot jong sen Congress ki bakun thup ya u Adhir Ranjan Chaudhary bad u Dr. Shashi Tharoor. U Adhir Ranjan ulak tho jur persya yakni ka bil nakadaw baka kerteng jongka ka khle lang ya ka ktien phareng bat ka ktien Hindi. Bat lokdo ru ahlor ka kendon ka babatai bakum no anwan ra ka bil ha ka dorbar kawan. Ulu bukhot jong sen Congress ula kuno ru baka sarkar klaile ban penrung jubor ya ka ktien Hindi. Menteri Rang Badu Meghalaya nang kasi ula pli ya ka Police Academy ha ka senong umran yang bernari Ribha District ha ka jingedan rangkat lang Menteri ki kampo yen juga jela James K Sangma. Haba ajing keren ha ka jingelang pli Menteri Rang Badu ula penpau ya ka jingsongo ya baru kitu ki bala shin me ka benta ka bakongsan ha ka bawan ra ka san perkhan baka jela kan don no la ka jong ka Police Academy. Ukon dat daong ba kani ka Police Academy ka belong ka jaka ai jingi kai pentibet jaka kampulit kan ai jingi kai om tangi hinong song jong ka jela handai kan kuntup ru ya baro ka bai ka than kumjo. Haba banjur halo ka jingkong san jong ka jing sakri ki briu haki kam ki jam ukon dat sang mau daong ba kani ka Police Academy ka bathamai kan penbit penbiang ya ki rang bat ki thai pulit da ka jing tep ka badai bat ka jing tumpet haki benta ba per kenang makin la bantre ya ka kam bat an kum ki pulet ka jela. Tin shop bapal jong ka Bollywood Rajinikan ulayeng yada ya ka sarkar India halor ka Citizenship Amendment Act ka baong ba ka CAA kanang dan jing ta eru ya ki Muslim nang India. Hag jing kren jong u ba gilap thai kubor ha Chennai Rajinikan ulaong balada ki Muslim nang India ki sungukta ya ka kendon jong ka CAA ulong bakloy banyeng ya dan ka benta jong ki susu ulong bakum no kani ka an ka dan jing ta ki Muslim nang India habaki hi kila jit ban shong ne hapo uput jong kari India bakin shong kin sa kari India kum ki strai nong jong kari ka Reserve Bank of India kan rakhi ka Financial Literacy Week nadu ka shiphotarik hadu ka khatsantarik menta ubnai da ka jing tmu ban kan tiu su e ka jing ajing tip ye ki pat ba halo ka kompanya ye ka pisa tangka bat ru halo ki jing tip ki bedan kam ha ka be de bat ka jing kan show pisa ka phang pedeng jong kan ki jing rakhi ta usnam kalong micro small and medium enterprise bat ka jing yalang ban pli ka ni jing rakhi kan long ha ka shipo tarik urampang kani ka kubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong.
Unang yalam kaliang persya ke sarkar Meghalaya mukul sangma ning kasi uloong ba ke sarkar jilla kamde ban muslia hakikam jong ke lokayukta kiba kala penni hukum dangchen ban penong da kejing tokit CBI halo kejing keno khayi BA ni udoyong hakajilla haba kren ni kinong pathai ku bor selong mukul sangma uloong ba kaliang persya kan yai beten yala kejing ile persya na kabentaban pentikena ban ailat ya ke lokayukta bahkan terikam lut kat bakum kabor bak ke ikhtiar jongka bat ulu ongru bak sarkar ke basinsyar ke jela ke diban sangi eno ye ki kam bangsam hak bede bak kam khayido yong hak sin ke benungkong hak history jong ke civil hospital tura balala ban le ke jinput ban sinapen baha lani ban maramat ye ka thliu ko badan hagitor ke balatit kum ka broncho pleural fistula da ka kunun ki doktor Kabakentup yau Dr. Lee Rosa C.H. Marak, MS MCH, rengkat bau Dr. John Rikrakti Marak, bat u Dr. Stevie Jasing, N. Sangma, ubalong Managing Director Jongkatnat Anesthesiology, Hatura Civil Hospital. Laban kedau ba iwe inongpang, ibala aku isnam karta, ibana kathan Eden Bari. Kabahajan tura ilawan sa hospital ringkat baka jimpang kabajur kaba isitam bandring mensim nakadaw badan leer hapdeng kitar bat kibenta basapo jong kusadem bat namari kibakun kini kijak jing sumar la juli atang kijaka sumar kibakhamhe kumhan nigrim sa Shillong da ki doktor kibalat bet aka jing sumar yoklong snam ad kitar kumta la phano ye inongpang banlit pha sumar sabat Henry kibahayin kim sinala ban le ra ini nongpang senigrim sa kidaw simet ki jongki kabala penong ki doktor ha civil hospital tura tang banyo penlat im ya inongpang hadin bakila yo e ki junjur ni kibahayin kila le ya kini ki jung sumar kaba kham khia ye ki ha kasin ko bedengkong ha tura civil hospital da ka baput ya ka sadam bat maramat ya kata ka thliu ko badan hapo kitor jong inongpang kabala tip ka broncho pleural fistula Ka sunjuk tisang balang Meghalaya, ka Confederation of Meghalaya Social Organizations, KOMSO, nadu kasiba jong tayo kalabteng biang ya ka jingeki, ban persya ya ka Citizenship Amendment Act CAA. Bat kaldawaru ahlo ka jing pentri kamno ya ka inaline permit ILP hagajala. Ka KOMSO kalabteng biang ya ka jingeki persya, nakadaw ka jing penslam ya ka jing pentri kam ya ka ILP hagajala, bat ban persya ru ya ka jing pentri kam ya ka an CAA. Da ka bakal penlong ya ka jing isong kalan ngor ha ki kerpong jong ka State Central Library ha Shillong. Kani ka jing ki persya kabalong na du kapor arbaje no phaismi hadu kapor san baje janmit kanne tat hadu sinsajan ha ka di ka jui ka jaka manakasni. Ka KOMSO kala shim ya kani kasinjam hadian ba ka jing kundu ya Menteri Korbari jong ka Sarkar India Amit Shah bat Menteri ramba ka jela Konrad Sangma New Delhi kam shim la trikam kata kalong kabala long hakatayo kabala lej bat kani kam shim la seiso kat kum kujung dawa ba kani kaseng kala debu khaman hakasin kabadingkong ngan ong ding ketu hakasin kebasaw hakini kisan sinan ba ka Mizoram ba ka Punjab kini kendu ha ka jinge khuni ka final jong Kalimpong Hero Junior National Football Championship ban yu ara ya ka kusnam Dr. BC Roy Trophy ka banong haslong na takasi ka jinge khun ka bakaddu jong ka Kalimpong football kan sedang ha ka por shibaje no phaisni bat om dan kam bairung ya ki bakwa banon pitkai Haki ji khun bela dep ban yu ara kanam la do haka Junior National Trophy jong usnem 8000 khat sam 8000 khat rio bat 8000 khat rio 8000 khat nyo ka Punjab kala job persya ka Mizoram kat bah usnem bela dep pat ka Mizoram kala job persya ka Punjab da argo la ka we haka semi final ka bela dep dang chana Shillong kini ki arkun hun kila job da marshigo la not ka Punjab persya ka West Bengal bat ka Mizoram persya ka Meghalaya. Hasyo abangan penkut ia ke kubor kini kilong kimat pakongsan sa sisilapan. Penbena Menteri rang ba dugu jongkari Narendra Modi ha parlimen ia ke kerteng jongkar trust kaban kini ia ke jingya sa plang ka kam ha ka bate ka Ram Temple ha Ayodhya.
Pli Menteri Rambak Meghalaya Konrad Sangma ya ke Police Academy ke Benukong ke Jilla Hakasnong Umar. शास्त्रीय संगीत का अमृत कलश रागम भारतीय शास्त्रीय संगीत को समर्पित आकाशवाणी का बेहतरीन चैनल रागम डीटीएच पर लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए इंटरनेट और आपके मोबाइल ऐप